Kublai pi berok saya simpan ngahapan pelat yang kowe ke video. Nomor kawan ke jengmut perkat jong ngahapan keren ni kani. Nomor ngai i ye ke berok ke jeng mai ka jet benriu jungi. Ye ke imlang salang jungi. Kamtam ye kinong gendong di belak sia ilam bakla. Nganong i pi babun hi ke bangit kristan bar ki badana kata ke jengit kristan. Kidai hi kita kinong ilam jungi ki penjot ya ke yang kesem. Dah ke jengit ke jongki. Namar baki long kinong yelam ki bangi ngila syania handrei ki matla pada ban pe ya ke jengjot jeng prabat ke jengjot jeng pei jongki kasem. Sto. Bunsin kin long kinong yelam sang balang ki bangi barok ngi ai nam ai buram yiki. Handrei ki pharia ke kasem ki penjot ke kasem. Bat ye kita ki bakran ye jeng sisa bar khot kitu gidong but jongki pada ki bu syun ya kita. Sto. Kumbalaja hakayeng kasem jonga. Sto. Hakayeng kasem jong imei ipa jonga. Kumbalaja hakayeng kasem jong ipa imei jonga. Sto kaja kumta. Tina kata kata man la kayeng kristan ngan ong ipi udon uba kerublei bah. Tangpa umat la ban pet ya kajot kape jong kayeng kasem. Sto. Na kani kadau banganga keren hok naduk ka donut ka mesim ko jonga. Pi mane ya tu beli kelut, pi mane tu beli matla, pi mane ya ketok tisu, pi mane tu rosari, pi mane ketok dur maria, kato kadai ka beli kelut. Ngapa sengoto ipi, naduk ka donut ka mesim jonga. Unong syun udusmon ulawan hajan. Tos ngauto no. Berat no ya kita ki beli tau. Berat no ya kato ka dur tisu. Berat no ya kato ka dur prim jong kato ka dur jong no. Namar mdere ka kami ukpa jong pi gitu. Nengkong hi lada pi dei ki kun ki bakong osneng ya ublei bar iki hukum jong ublei. Pi dei ban mane blei yala ukpa bar ila ka kami yang asam. Hangta kan mut dei lang ba jong ki ngi kadu ya ublei. Mdere ka to tisu, mdere to kadur, mdere to rusari. Kane ka dei pensa jong ye pi. Na kani kadang babalei hapo Manipur kaja kumta hiru. Pinom la ban yesuk ki metei bat ki kuki kinom la ban yesuk. Namar ba pi ki ba mane blei thau pi pan ksan yela dia. Bat ki ba ngets kam yu blei wal ade ki khandiat ro kin yale ipi. Sto pin ya jot haladihi. Kani kadi jing persngo tho jong ipi. Namar sisin ba syong ubaman ha ka yeng kasem jong pi pinom tip la kadai na kalaj. Uyalam baklai ke jengmut iperkat jong pi. Ten nado mentakamit pi berat no iktu dur stasio jong pi ki ba pi nget bro iskata iktu dur Jesu iktu dur Maria yaitu rosary berat no sabar. Lada pidei ubri ubang nget scam ya ublei. Kenang ba pin laj na ka jengjot, kenang ba pin laj na ka jengi snam, kenang ba pin laj na ka nem snio, kenang ba pin laj na ka basnio, kenang ba pin laj hiru na kano kajingja kumbaja hakiu jela. Kani kade kajing kerpat kajonga. Namar totip batopek tu halayeng la jong. Namar ikita kiba pi buram ba borobor. Pi buram tang ya kaktin kathalit ba unang banten it ya pi. Handrai umjule hayang asam jong pi. Handrai topek ya uta ubriu ubakit baba ya kayeng kasami ka imlang salang to pet ya uta lada pim sngau tho pin sajot ala dehi namar nganga tip banyada ya laki khon kiktila jong henrei pi banget ya kito ki ba ak officer kito ki ba phongsut phongbut bar ki ba penbet tang rakania ka jutang jongki pin sajot ala dehi pin nom laj hiru pin sapet snong nang ne jala mekhalaya kane ka ding tu ka jong ip das ngau tho pia ben yang abro iskata pinget tangi kini gimento kiba ngobang tang ban yo ban ya kamai bom hok bat da ka batri suk tre aram henry tonget ju badeng do trong na du khatang snem ubala hadu menta samla chong thaj henry ukmen usngobha henry pinget ikini nong penbit pinget ino thong osukor kiba yalam hangne hasor chelong kini kisa penjot yang ip henry tor sngo tho no pi barokhat ki khon kabri nyotrap kini ek sa penjot ingai pi yala de kin rish kandong kin ak thik kum ki lampun ki ak thik kum ki hok handre kini ki penjot ya kar imlang salang jonga jong pi
das ngau tho menta lada pine buatrai kumatrai mangaam ngau tho no du menta brad no ik tu blai tha baro khoj namar kilang do jong phiru kini nong thok nong sukor jong phi kito kinong yelam jong phi baro khoj ba thok ba sukor ya phi das ngau tho menta yang ha kanong rim ka baskem ya karanti ka badai krani ka jing sisa kamai ka hok bat yakun nak bentar hok la jong nak bentar khendeu ka siap yakun nak bentar ka dau ba jong jaj men riu nak bentar ka jaj men riu yap nak bentar ka jaj men riu nga kran hok ep sto nakani ka dau bang la akun la slam bhai kini baro khoj namar hang ni kini gila telap yangi dau lo syong ha ka jala jongi nakani ka dau ngi syukun ngi syusngap ngi mlat man kran dei manga wo pensai pi menta tonget no lada phimnget kan nem sneu kan sawan bar ka jeng jot kan sawan das ngau tho no do benta wat id hajala la jong em kum bru lai lot em kum bru sisa ya le nam ta ka hok em na ka benta ka jat ben riu wat salia no inoru wat yu skapi kimento tham da ka bor khnang ba kendam hak slakidat jong pi na ka ne ka daw ka ne ka jing benta ben sen ka jonga lada phim snow tho menta kamiat hi brat no ikti blai thau jong pi don hayang sam jong pi lem kum ta kanem sneu ka sawan hayang sam jong pi kani kamut ka bangala kon la slam bha na kani ka daw ngabitar sto hado menta phim sula itu uno bri sisa uno bri bayat bet uno bri bayat kan riang hanre phia ro ya kito kiri kan riang Handai to tip menta na kata kata ngon ongi pi lada ki wan kata ya ka jaj benre jungi ngan yang da ka hukum jung blai ngan lek ya kan yam ka hukum ngan ong ye pi bar khot kiru arsap ken yap lot handai ki breu ki ba bet bat ki ba nget yo scam tang hau blai ken long ki nong buat jonga kata ka di garanti ko jonga sto ngabitar ha namar balai delang bajong kihi banging sajot delang bajong kihi baka jaj ban riu jongi ka jot ka pra hagi sam jongi ki imlang sarang jongi na kata kata pi nga bang adi ubru baduk pi nga di ubru bapo pi nga di sanyot pi nga de hiru ubaret do jong pi tang bangangan ongi pi to ngau tho menta lada phim ngau tho ka jeng jot kan sawan halaki yang ki sam jong pi ha kata kapor phin sayang kthang bat ublai ru nom skap chu ep pi jot hi haladi nakani ka daw nga ngan lat namar blai nga ngok ngadem tang ye ublai nga khlamane ka blai thaw nga khlam ko ngo yeno ru nga khlamane tigi breo perthai henrei ngan ong ye pi ngam pat duai sisen ru ba kane ka jala jungi kan jot henrei tos ngo thu no na du menta nyadu ka do not ka man sem ka jonga ngala duai ho ublai da sai to sai no lada pinang wo nia wo daw bat phithut daw yanga to tip ba phin sajot halaka yeng ka sem la jong ka kur ka jat jong phi ka sinong ka thau jong phi ka hima sima jong phi tang kata hi ngam don ni ban iep hanre tang kini hi ki jik persotho jong iep ti tang kini kenten khulai siboni phi bro